U Blei Sabbath ne phi wei pei wei ban stang ka jing shakri ka jongi ngine phaila mat nga shi ka jing roi ka ba arspa khat phra Jesus ya Lamare ya na shakawa kalvari milakil halodin na ya Lamare ya biakli hadimna jingkyrmen sim jonga kan shilian kawa hajan kadik na kutwa jong jingiaseng hanggang nur Sabbath pernah shan lameslan hadipna hagajunong ngasa jingkyrmen sim jonga kan shilian kawa hajan kadik na U Blei burong jong kapen pa kagadang yang hapertay ng jong kanang pengkrang hadipna hagajunong ngasa jingkyrmen sim jonga kan shilian kawa hajan kadik na nasyong nongkren dat Iaineh dengan boy halat kasno kaba shilian kawa hadipna hagajunong ngasa jingkyrmen sim jonga kan shilian kawa ngine phai biam nga shi ka jing roi ka ba lai spa khnai pui ne ka ba thamai ngawan chu Jesus hagajing shipa ngangaan baka jingkyrmen hagajing jenjang kuyar rabyanga laki jong usu marbaris ngawan chu Jesus ngawan chu Jesus ngamlakan
Sai sin ban khot sngbai phi ba roi para banget bat kumju ki parlok para jor ki bia petla yang ani ka singi ka jing shakri ka jongi U Blei bat kumju ngako ban ai khoblei Sabbath ne phi we hani ka step ban ngai ngu U Blei bula ai ngi sai sin pat yani ka met ka bukoi bakhya bat kumju yani ka lat bangi la ban yo sngo ye ka jing shakri ka jongi ya u namanta bangi la ban pelit jingmut hani ka singi ban pelat ka por ka jongi bangin snap ka ktien ka jong u bat hani ka por ngin yo ya ka jing rice dang ngin ya phai shang namba ka ba ars pa arpwe badal adep kani ka jing rice dang ngan khot ya I mevrin bai in ai ngi ya ka jing police dang bat kumju ya ka jing dawai Kus im jonga ngayami burom long jong mihi yong aklet ya pansia chati yalam shakal bari Yong aklet ya get samani Yong aklet ya gajing saja Yong aklet ba mi idyanga Yalam shakal bari Penihana jing dap dong mi Om hati jauh hanta Angel pernah bakrang budi Ya miki akibat Yong aklet ya get samani Yong aklet ya gajing saja Yong aklet ba mi idyanga Yalam shakal bari Las no siktan kung kamari Wan shami bajing ay Penihana jing deftali Shakal bari bentai Yong aklet ya get samani Yong aklet ya gajing saja Yong aklet ba mi idyanga Yalam shakal bari Ai hanatra kamon banba Roboya kagita Kuri jengtang jong mingan sya Misha namar jongan Yong aklet ya get samani Yong aklet ya gajing saja Yong aklet ba mi idyanga Yalam shakal bari Kublai Sabbath ya phi baro
kajing puli sedang ina phalam nga syaka shiti ka baningkong upol u apostol syaki Nongkren kalunang kabashipho kadukat kabakatway ktien ki baongkom ne te ki baru kilaja ha ki kum kidak latho te ki banlong kajing snang yangi ha ki balaja ki jingkot jong kirta tikini ki baru kilaja hakum kidak latho te ki banlong ka jingsnang yangi ha ki balaja ka jingkot jong kirta tengya doi kukpajing bahabnang ngiwa man aingo eme hakane kasngi bukho bekentang jume bamela aingi kamat kabakot kabakya bangila banwan kumne saisien pat ban syakri pendon buram ya kerteng kabukho ka jongme tudunam terangkap ni hakane ka jingiaseng Sabbath school ke bangin yo ngom ta bakan long kajing ku yang i iwe pe iwe bat ngadwai na benta i master b Mannar ba ban sheme ka kelas to ai ba ke ba in yo ngo hakne ka kelas ka long sha kajing mento ba jing ku yang i iwe pe iwe map ki pop ki ba jing su pensusi ame na kawe ka posha kawe pat long me ding do bashan du jingi hakating sum pan kine bro amen. Nako abanai ku Blei ya i mevri na menta ka jipulis dang ba kumju ya ka jingduai. Banane ka pos sutanat bangin yo sngo ya ka ji tu kana mission but ka kham sutanat shushu bangila ban yo na Miss Rosalyn Karbeteng but kumju ibade na maulai mauyong but kumju ideiru i persa jong i Pastor Dr. KB Karbeteng. Kublai sebutan besok berkemana pi bro IPPW berkum jurung ai kublai ye church pastor bala ayang adi kene kalan bangan la banyodan bentalam bat ka balang nokpo hakane ka sebutan ke baar bat commission sri jungi hakane ka step kadai ka jingya lenti badon jingya da kadai ka jingi tu kana span jong ka jodi ka blayo live kana sinam karta ilau jong ka jodi iderek ringkat bat ka jodi kilami na ka jaka trai jungki ka Holbrook 7 Day Adventist Indian School belet Sheffield next kanongba jong ka jilla Arizona hakajinya lenti ke bashimpor kumbalai kenta da kakali kajing temu jongki hakane ka rokasni kata hakasabtan kalong banyo lisngap ya kajinya lap hakawai ka yung mani hafionix kila tumuro ban kintiyo ya imay na shiteng lenti ba enyo lang batki ya kakali lanya da kajodi bar idera ila syong hadin namar ba kilami kam slam kajodi kalanya start ya kakali lembau sla ubajur bah bar hakasurok ka bakong ban kamdat tiang namar ki ba kibek para nangnya kali pinher stat kumbali maka ndrai kenden hamar stem nanti ka jeb jungki kala slap katsan bat phai wang sharut surang nangta kala tingko ya ulom harut surang bat kala khompong bunsian nangta kala yang biang betpan bat slap dadien kumba nyo pusan pro surang haba kala yang ska kila yo ya kajing smatadam ta kajing tiang yo ka kamdeng idera ila persyang ban pli ya kajing kang ndai namar kajing tungko babun sian jong kakali kelapin kendriang ya kajing kang bat ya body kali berkumta ila shulha bakide ban mi no shisindan hakatai ke kleman kawai kanong nya kali kalai ya ka accident berkelawan banyara beki da ka bapli ya kajing kang syakaliang jong ka jodi tanga po kandian minen katoban ne kibre kidalum sabong ya kakali baladan na preng jongki ke belakali la telefon ni em ya kali kwai ndrai hamar ka kumta hi kawai kali kwai kala sange hakmat kali jongki bar unong nya kali kwai bakali pidan kam jingaram nang tapar klam da phone maki wei pulet lawan min ban penya ya kali kalong ka badan kam namar ka accident kala chia hakajaka bakasro ka khun bar baka kinong nya kali na kawai par kaliang kimla ban yi ya ke ba achia tanga pok den minen ya kaje blakan tiu ka kali kwai bat ila pe ya ta kali ma kajing tingku jong ka bun sien kala pelang ba omla shu mar ika nalon ta shamru ba ka shiliang suro jong ka kali ba kitingku ka danya uriat ubajliu ba kajing slap jong ka kali shadien ndrei ka busutana kalong ba wala kalong kajing accident ka bajlan ndrei kam shamla tingku ya ka wai pat kali nalon ang ta ka jodi kala shukali ya ladi kumno ba kala laban long ba kilometer ko ya kubai pat kali
Kumnu bakakali jongki kalakala yang baik. Bat kumnu bakiklam hab syakata karyat baciliu. Kajubab kubsutanat bakajudi kajubab kalong ba ublei ulari ulayada yaki. Ulalet lot yaki ki badai bande war hashwa bakinmi na yin. Hadin kata kila syam balaingon kiparangon troy bakibahayin kila snudai banduai gerpang nak banta jongki. Ublei ulat jubab yakajinduai jongki. Matang hapo asyikanta jong kata ka accident kipara lau jongki na Falbrook 7 Adventist Indian School kila wan shaw yaki ba kila poisok shiying. Sam kena kusaw dukar ke arko ang Andre utrai rolong kut bedrong jenga bar ublei jenga umosiang kajakari jenga ublei ulari la sumar yangi yeki bon sien ha Falbrook Indian School kila aingo shisha ya ublei namar kajengya ya da jong u yaki Kublai shibon ya kajingkin show sabutan bakhat lai bakila tes bon laisna menchua kabala yarab bantai ya kajaka kilan mat bat ya kajaka ajin yarab halwa kajingka jingkya kabala ainam ka New Life Center Holbrook 7 Adventist Indian School kajingkin show jongpi ha kani ka kwata pat kanyarab an pendap ya kani kajingtai bat ya kajaka kaba an ajin yarab ya kibriyo kibisngat ya kibai shitam krong snam kiba pangshni bat kiba sha banchur ha kajing sosi kumjuru kiba kajingjur kajingkwa banshimti yala kajingem hapdang kina bat samla kani kalong commission story jingi minta kastam bat kumba ublei lori sumar ya kalong yengjong kajudi ngingis kamru bada kajingen ublei unyada bat unri unsumari ni lembah kini kisini kibrang sa baro ublei shibun Sa simpan ngan ai kublei ya i Miss Roslyn Carpeting na menta katu ka jingi tu kana mission bat kumju egi iwe piwe ki baraya sha skor lang bat kalong sha ka jing khuingi iwe piwe tadi kapon ngi lumi ki jing aingu ngakar pat iki para bange ki baidon haying hasem ki jong pi pila bania lumi ki jing aingu ki jong pi bat ndala dep kani ka ban lumi ki jing aingu ngakar pat ya i pentengan nong sit bi indwai na menta kini ki jing aingu Ngan yang skam Jisu kordor ngan yang skam Ngan yang skam Jisu kordor ngan yang skam Jing petong ngan mare Banjok rungan ya le Mannar khubor Da Blei don bo Tong ini penem klik ini luai nam dak jing chu. Kok pa jing ba apneng. Me uba ailut ya ke baro haka jing em jong ki briu. Ka kidin jong me ka pensya hangi ba ki baro kawan na me ublei. Ni doai atrai ba men pediang yakini ki jing ai lani ki jing kensyo. Bat penon kam yaka naka benta ka borom jong me. To ai ba kini ki jing kensyo kalong ka jingkerku ya kitu ki bamdon ya ka jakai ka jing mansa ka jing pentengen na ka benta ki bapang basitom ka jing jathai na ka benta kitu ki batalot bat ka jingkyrmen na ka benta kitu ki bamdon jingkyrmen syu langba ki jingkerku ka jongme ngi pun phai si benta na ka jingkerku sya ka kam jongme sngau ba trai diang bat sim Bapedon kam yaka naka benta ka kam jongme ha karteng Jisu iduai amen ngako banai kublei ya i pentengan nong sit na menta ka jing duai ka jong pi na menta ki jing aingu ni kapon ngi yo ya ka kelas bat sotenat ba i Master Boimiki Mannar bain ayangi ya ka Sabbath school but
Kendiat ngani tu sepang jong i ba mentai pule ya ka BTH final year jong i ha po place ba ngiso kemen ba ila ban ai ngi ya ka Sabbath school hane ka step Kublis sabtani pi ai U Blei bodor kalam ban ngi bat mentha ka degal nong ka ar jong gane ka quarter bat ka mat paneng ke bangi puli mentha ka singide ka jingbom sham thai bat ka jing le prasha ashwa bangin puli tangi penem kle ka jing duai tangi duai U Blei ka pa jing ba baneng i ka pa ma try ba ngi por ba syam hanur kalam ban ngi ka bingin ang puli ka ting ka jing ma try puli i jing mo jing bar khat ka jing ka bingin sing to company ya ka ting ka jing ma try ma bi like pop ya ki bang yip siang si ime na mari kine pa ka ting Jesus Christ amen ka jing bom shong thai bar ka jing le prasha ka khot ka ma ka bang la ban shem na kin na kom na shekin nong korin la nong ba shipeu do ka ba kharwai ka ba ong kum ne te kini ke baro ke la chia ha ki kum ki dam la tho ya ki man long ka jing sneng yangi ha ki ba la chia ka ba kut karta ke ba chia menshwa ke de ki jing sneng ki nuksan na ka menta ka jangi ba ka janme sabaton la don ga jing tho khana ba la ki spa na menshwa don ki brev ki i ya ka jing le pher jong ki marat hashwa jong jing ki jing mai ba ja ka ne la punjisha da ki scientist bat ki la ong ba ki marat kin don ka jing le pher ka jong ki hashwa ka jong ki jong ju mai ba don katu kan ning mut ki mat don katu kan ni ki marat kumu hati ba la don kan no ka jing ki ha ka kandeu ba malu mala ki la ban yo sneo wala ra ki bergum la ban yo sneo han re ki marat ki la ban yo sneo long ba house name araja khatway ha Washington DC ho banai August ka ba art pulai ta rek long ba dong ka jing le pher chang ki marat ha kan ki zoo bat ki ong ba kumba khat saw ka sang nit ki marat ki pa ka jing le pher ka jing ki long ka pula ashwa jang ki jang ju mai ma man tha ka te yo ngi nya pule nya ka jing le pher jang ki breu om day na mar bara dong ka jing ki ju mai le ne ka jing ki jang ka kendeu henry na mar ka pop na mar o ble lu tru wai ki cha ka jing shong thai ha ka jing nge ba ka jing ka mo ba man ta ngi le ha ka sing ki ba nung kong ka sing ki ba nung kong ka ma preng jung ka de ka jing bom shong thai ka jing bom shong thai ka man same ha ri cloud ni bahkan ni po ladap chisnem bagi kon Israel la mi na pori Egypt maka jingle inte gi shakari ga boble la kular ki shakari kanan mata ladap chisnem bagi mi na Egypt ba manta de pon ki bikin mi na senai ban leino shakari ga boble la kular ki bon ay ki bakin gi kon Israel kim na sio tenat kim na sio kemen bakin le shakari andon kata ka jing ar ten ka jangki na maka jing bom ngai ki jangki U Blei ba kumta ha ka jing sha ki de ban kemen amar balai mentang la pong shi ka riga bo Blei la kul ar ngi bingin le no andre a andon kata jing ar ten ka jangki ki jing bom su kemen ka jangki kumta ka jing bom ngai ka jing ar ten ka jangki ka bom ka jing bom su kemen ka jangki ka ya lam ki bakin knyum Tementang in pe kumno kita ka jing knyum jang ki kon Israel. Pai ki Bible jang bi shaki jingken le nong ka ba khat wei ini pole de khat ka ba san. Ka kum ne niya ka mawe ki dokha bangila ju bam e hari Egypt. Ya ki sokya bad ki sokya prang bad ya ki churlek bad ya ki piat bi ya ki runsen. Haba ki iba kasahit benang ka ba shit lapan ke mau ki sokya kalau ngapa pengah de ka por basil ni bam ke sokya lo ke ba pengah ini apa ki pe ke jing bam ki ba baro shi snem ki bam de mana ma manta ki kwa na man bam ki dok ha kini ke jing kwa ka jing ki tang na ma ka jing bom siu kwa ka jing bom siu nat jing ki bengin lai shakari kanan kumta kita sama khim ya ka jing bam jing di manta kila saman yam ho Moses ai do engi ho Moses so klim tip shu kum no ban le henry ai ngo U Blei ha por boy tip shu kum no ban le henry ko lek shu U Blei ha por bo snyo jinge
jinjar oleh Jublei kan hikai pi bayang hapneng ke jinjar ke jinge ke jingitom ke bangi kendo ya ban le Jublei nama Ublei usngat ini usnya tho ini kum ta Moses oleh yam Jublei ni pe kum no Moses uang ha Ublei haba kini ki breu ki wan shi Moses haba ki pando yo Moses tingin pai biang ini pulai biang ha ka chukal nong mentaka dekat ke bakat sang ini pulai kau gomne tela da mile bat ngakum ne ladangala shem ka jingiaseng hakmat chme nya ka pat me to shupen yap no yanga bangan om yo I ya ka jinggen ja chunga Moses upan o beli pen yap no yanga kini ka pen I ba ka jinggen jar ka ba Moses sukun duk ka ba shit kai ka ba Ushem baru kata-kata hadu ba unda pa penyap ya Ublei. Penyap no yang Ublei. Ngam kuat su ikan ikan cincin jar. Ne Ublei jubah yu Moses. Je new peu ngot kita men basang. Bakiru lambat me kit kle ya kini kibreo. Yoni upai ba Israel. Kumda Ublei jubah yu Moses. Kajing yang ujungu. Ublei jubah yu kon Israel hande yom dekat kum kajing kuak jangki. The Bible kaya tu ngi ong ba utrai ulpa ikil ban walam yaki ekyar iki jimbam kana makin ya ban bam ba baro shi sngi ba baro shi met ki belum ni kata jimbam do changki pela ba murah do kan no gajing bon kata jimbam ko ba beli wa ki khone ke ba sel si kalong ba ke Bible tu ngi kaba kita shiman bam kita jimbam kaba bidang dai kaba bidang bu ha bniek jungki kempat kata kiyam no kini de baro namar ka jingum su kemen ka jungki dikidang atatin Malaysia rikanan kumta ka sang man knyum maka jingknyum jungki kawan ra shi jingyam okay et ke ba ya ban hosir ni de man knyum namar nghandang knyum nintip ke ba ingin salah kamu ki khon Israel ki le but kasni ke baan kalong kabala bit ke kabala bit irang shira pule de kajing knyum kalabit na ki khon Israel na upai ba shekin non yalam jing khon Israel tongin ya pai ba ngas ki jingken le nang ka khat ar de khot ka ba nang kong ni pule kong kom ne khot ka ba nang kong Miriam baru Aaron ru kile akram knyum prosya ya Moses namang kata ka contain ka ri Ethiopia ya ka ba ula shangkurim na ba ula shangkurim bar kanong Ethiopia kajim knyum jumki nama ba Moses ya shang lok bar kanong Ethiopia kajim kili kalang ba balai menta ki knyum ba balai shikat to ki kram knyum hre balai menta pat ki knyum yo Moses bo ya shang lok bar kanong Ethiopia kajim sha kajim knyum jumki kadai nama ba Moses uji nyau peu mod kita men basan bakin kip kelang madu nama kini armor Moses Aaron maka Miriam kediki assistant kediki noyarap yo Moses kejing bishni jongki nyau peu mod kita men basan kumta lagi man kan persya yo Moses ba boleh usnyu kini jingkyrmen jongki baru boleh wang Yusnya bawa beli uang harga tabernakel, bawa beli uang lagi, ukuran lagi. Bawa beli uang Moses udah usyakri juga, udah usyakri juga ubangai keren mark baru. Hadin bawa beli lep keren baru Aaron batka Miriam, beli lain asai nama beli lebih dah lagi. Barha kata kapo ka Miriam ayo kecing panjang thole. Anda ka Miriam ayo panjang thole Moses. Aaron le yo Moses kerparu ke ang sebah ma di jing le bakalak jing ke jing le persya jing ya me sebah ma ini penkiano ya ke Miriam bakumra Moses we sign am tau Blei sebah ma bi ke Miriam sebah ma bi warung jing le bakalak jing bar penkiano ya kan ngin jing pangjang thale juga Blei yo snyo yo Moses bakum ta ublei lapen kiana yaka Miriam
Henry kahap ban syong kerpang kumban nyew sngi. Nama kani ka jingpang nyang thale kala ban bit na way breu shika way paru breu. Kum ka jingpang COVID-19 ka ba kibidi ka yo mentala ki yo ki hapan bin syong kerpang shwa. Anta kila man ni pa ba ka jukur kom ka Miriam ro. Kapan syong nyew sngi pen kerpang kana de. Anta ka yo man mi pa ba. Nama kala ban por. Ka jing long jong Moses long ke ba U Blei hu itanat ho Moses. Moses wala na kini kibidi kili apsyai uru. Henry kloi man ma beki u kloi man ya sai na ka man ta ka chaki. Kini ka jing long ka ba ni kibreu ka ba U Blei kwa yang begin dan. La deng i kibreu ka jing tu na ka chaki. Ngim de man kren ben ki ngim de man kan no ki. Henry ngi de man duwa ni man ta ka chaki. La kibreu kila snewingi ini man ma biki lagi beliau kita baklai ni ini man koloi man ma biki kemo Moses umam yo aran bade kemene ngani kita jinglong ka ba U Blei ko ai ngin dan kabala bin ki kon Israel ka daw baki yam ka dei ba kim sio kwa bang le shakari kanan kom ta kelas nang man knyum ka jing knyum ko jong ki kalawan rak saya kejing kuah bam do bukan kejing bam do kido ayah kejing imu songki kan Miriam ru hajing sya kan bishni kita kenyap umur ke bawah Moses lajed konta kalau kenyum yo Moses bak kejing kenyum juga kalau yo pangnya kejing pangnyang thole tagare kejing ya bi ni polim ta kesni ke balai kejing le persya kai kejing bom syong thai ke lam shi kejing le persya kejing bom syong thai ke lam shi kejing le persya bahagan ke por ki kon Israel kila poi ka khatpot jong ke kanan khatpot jong ta gari ke bo blei lo kular bon ai ki bahagan ke por bahaswa bikin le shi ta gari Moses upha ya khat ar mut ki breo bikin late sentiat syakan ikishna ban pe ke jaka kalong ka bakumno ama ka de jaka bakin sayo bikin syang sa kum ta Moses pha ya khat armut ki breu bikin late sentiat kum ta aden sau peu sngi ki late sentiat kila wan pa ni jing wan sentiat ka jang ki aden sau peu sngi ngen pe mata kumno kini kinong sentiat kidon yang khubor ban ong ya ki kon Israel dan man ong yo Moses haden ke jingwa sintiat ke jangki ine pai syaki jingkyrmen lanang ba khatlai de khat ka ba ar phunyo ngin pule man ta do de ke ya tho ha u kila ong ro ngila ya lek boy ha kata kari ha ka ba mela pha ingi shisharu kalong ka ba shlei de ga dut ba de ka ngap kineru ki so jangka ki ong kata keri shisha kalong keri ke basle de kedut badeng ngam baya kini kisok ngilawan ra lara pemnge de ktien bet laki kmat pinyo ishisha kata keri ke de keri shisha ka boble la ai ngi angis kem habaki kon isul kiyo snyo bakiyo ide laki kmat eskem kira kemen naman ho imtai dana kapot stangkan osni rayo ya ta keri ke boble lu kula ngi kan on dapat kejingkyrmen bagi kon Israel kiyo snyo ya kene dekat ke bawah ke ongkum no ngimpe Henry kene ke kenten ku ong Henry ke ba mut ba ke ba pila dep keren kalau mar persya ya ke ba pinsa keren pat menta tingine pe ke dan ban ong pan haden ba kilab ayu khubor ke ba ai men sen ki kon Israel kumuk dan ban ong pan dekat ke ba arko pra ka ong kumne Henry kita ki breu ki ba syong hak ta ka ri ki long ki ba klaim ki snong ru ki ba la kier kut ki ba la kier kan ro bat ki ba krawe hang ta ro ni yo kon wanak ong Henry ki breu ki long ki ba klaim ba kan ro ki ba he ki ba krawe bat ki kon chung anak
kibru ke baklain ke kendrok ke bahe hak por bandai pela ban khot ye ke ri jong kle na ge hima ke jong pe ke baklain lapidan ya ke kendrok ke baklain kini ke main defense jong kita ke dia kendrok agar juga bantai la ban khot ye ke ri ke baklain langidon ye ki tiat mai ki weapons ye ki jet le ni ki tiar le thmali don sibon gi la ban khot ke ri ke baklain han ke por hendai ke ri ke baklain ke dei le ni don ye kendrok ke bahe hang ni pat kong ke kendrok ke bakrau ki kon jumwana ki ber ke bahe ni malak balik persya ki baki pensen rem yela de ki long kum ki po yak mat chong ki oi po yak mat chong obdeo don hi kene ka pendu man sem ki kon Israel pila bang mod ke reaction ke chong ki nang shen ki ong hoi chisha ke rig baslei daga dut pat ga ngap kini ki so ki yo man sem han reman dapat lai ki ya khubor ki do man sem nim la bay le persya ki ngilong kum ki po yak mat chong ki hala ga por kini kon Israel ki la dom ki la bitar hadu bakin doong yang ini jet nong yalam no do we bom yalam no ingi shari Egypt kelo hun ban no bakin late pine no shari Egypt bakin long rao hari Egypt ki hun balong rao biang hari Egypt hari hakni ga por ki nong sentian u Joshua baru kalen ki kad ila ka sakti ki jangki ke jingkat jangki ya ka sakti ka pen I ke jing snyau si ki jangki kabala sha palat ki kad ila ka sakti jangki ke pen I ke jing snyau si ka thang jangki na ma ka jing bo ngai ki jangki kon Israel ni pe kumno ki ne ki arngot ki nong sentian ki don ban ong kumno ki ke khubor ko jangki tangin pe tangin phai bible jong ni shi ki jingkyrmen lang ka khat sam inu pole du khat ka ba phra bat ka ba khandai ong kum ne la ra try us nyo bhai ni te unya lam yang ni shakata ka ri un ai ru yaka hangi kari ken ke bala shle de gedut bada kangam tang ma pin ya le prasha ya try lane what ship thing ya ki breu jong kata ka ri namar kilong ki kpu yang ni syatana de kilong ki kpu yang ni pila yu kpu pishu bam kilong ki kpu yang ni ngimdon kaman ship thing kide ki kpu khmat chungi kide ki kpu khmat chungi la U Blei u ibit yang ni la U Blei u sio bhai yang ni un ai yang ni kata kari ka ba shlei de dut ba de kang ngap henry ka we tang ka we dan kaman le kata kalang ba ngimde banya le persya ma U Blei kila maham ngimde man le persya U Blei tangkan ka we ngi dan kaman le henry ya kata ki breu pi ong ki breu ka ba he am kide ki kpu yang ni la U Blei wi bidengi la U Blei sum hai ni un ai ngi ta kari waram shapting har kini ke por ki kon Israel ki pai ba kila bitar kila dom kini ki armod hadu ba kila shima ki mod ban lentam mau kini ki armod ba yo Moses han hamar ka por bi ki mod ban lentam mau ki U Blei uwan haka tabernacle ba baro ki bre ki I ki jing wan jing U Blei haka por bi ki mod ban lentam mau ki ngin pe ki e ka ba jia ke U Blei Ukren hakan ke por mantangin leit hak singi basau unong ya sai ngin I ke ba U Blei Ukren ha Moses hakapor ba ki mud berlin mau yo Moses but yo Aaron yo Moses but yo Caleb but yo Joshua kumno U Blei uang pengine pai ke Bible ke jungi shaki jingkyrmen lenong ke ba khatsao lenong ke ba khatar lenong ka ba khatar ong kum ne ngan sho yaki da ka ba yap them ban ngan pen sa pret ru yaki te yame ngan pen long ka chai pen reo ka ba kham krau mat ka ba kham klein ru yaki U Blei uterwai Moses U Blei uterwai Moses ngan pen yap ngan pen do jai no yaki kon Israel
Henry naka pateng jong me kin long ki khon ki jong kin long ki breu ki jong Henry kin ni ki breu ki jong me Moses ki pateng jong me ki long ki breu ki ba kham klaim ba ki ba kham bo kham klaim ba ki ba kham krau ka ching terwa kalong ke ke ba siu tenat jing terwa ke ba siu tenat ba ngi sniu ye kin Henry kam dei jing siu tenat ho Moses uang U Blei lara mi penyap ki kumno ki Egypt kin perkhat kumno ki we pat ki ri kin perkhat kin ong ba U Blei umla ban wan lam ki sya kategori ke baula kula ki kum ta ula penyap ki Moses wi asai nam ta ki kon Israel wala ki is kin ki kon Israel ki mut ban penyap yu ki mut ban len mau yu Moses ke jing asai ki jong Moses ombe ta khagan ka por wi asai ru nam ta ka Maryam kinong kat ba kadang le persya yu Moses wi asai nam ta kan ka ombe thang ne ru ni pai ha Exodus lang ka ba lai pu a Moses wi asai na ban ta ki kon Israel kini ke jing asai ka jong Moses ka jing asai jong Moses kalong sunre mereka jing asai jong U Blei bo Jesus Christ nitip mana lu sen ka praspa asau besau ula lai naka jaka ka ba kantang na syaka jaka ka ba kantang tan wi asai nang ta ke jong Moses wi asai ye ki breu ke ba mut banen thamai ye ki breu ke ba le pershai ye kum kita ke breu Moses wi asai Jesus Christ wi asai yang ni ki breu ke ba ni le persha ye Jesus malak por ka jing im jungi ki kam jungi ye thamai Jesus di kam ke ba ni le malak asmi ke ba ni pesyon si Jesus Christ U Blei umab hi kon Israel na marbo Moses wi sai ki Henry ki haban kendo kata ka jing le persha jong ki ba boleh ong ba lai po pas na pinsadon hang ka ne ka riklau kim yo boy shikari kanan shikata ka jaka ka bangal pangkre ki do ba baro ki brek badon ar peus nem shajrong ki ba mi nari Egypt na kapor biki mi nari Egypt kim yo ban le shakari kanan Henry tang armut ki brek ki ba yo ban le ban po shakari kanan petang Joshua badu Caleb iki brek ki badan ar peus nem shajrong ha kapor biki mi nari Egypt kim yo ban po shakari kanan Henry tang Joshua bo Caleb what Moses ru yo man le petang Joshua bo Caleb yo man le kini ke jingle persha jong ki ma de ke jinge ya ke jing jar ki le ma ke jing bom ngai ki jong ki U Blei kwa ki tam bakin ngai bakin ko ngo Henry ki kon Israel ki shule kai U Blei ki shule kai U Blei kom ta ki do an ponch ta kari ke ba U Blei ko lari ha ke jing shisha satang kat nos ni ki haban le ki la ponch ta kari Henry manta lai ba pras nem de dang katar kim ya shuban boy kim ya shuban i ta kari ka ba shle de gedur bat da kangap manta kesngi ba khado nya pule kejingai persha ya kejing tharai kejingai persha ya kejing tharai haden ba Moses ule akran ubel akran hu Moses ule akran ya ki kon asal ubatai ki ke ba ule akran o ki ba pinom pin ya shu ban le shita kari ke bo ule pula rapi ngin sa ko dah kan ngiri cloud salah ko prasnem te ko bo ko basnyo si ki kon Israel ki mi shu ban le shita kari ke bo ule pula ni kin sa ko dah kata ka riklau tana ma ka jing bo ngai ki jongki ba mantha kilasa mantarai yang ini late ka late sakta घर के बबले ला कुलारंगी बलेंगे हाबन शो hakane har cloud la ko prasnem yang in late la ka late ke bible ko hangi bagi ko ni sir ke shu tharai bobele no ka lambat ki ke prasham ban late pengina pai ke bible jingi shu Exodus lang ba khat sa
dekat ke bah sao peu ngine pe kumni khon Israel kile te kila khedang step ya kaban salakirusha laikirusha clear utaw long kila ang hakmi yangi ngin lekir ru syakata kajaka ya kabau try la kula namangi la lepo ki khedang step kimu malai syakala kajaka kabau ble lu kula raki Hari dang sien ba U Blei lo ong pin om yo shu malai shate bar ke jing bab jong Moses ki hat khat ka ba sam ho yong kum ne Henry Moses ul ong hato balai pia rang kang kum ne ya ko hukum ka jang try Henry kan kan aman toy shu ya pi kan am toy shu ya pi pin le manta ha ka por bo blu khot ya pi pin am tre ba mata pi ko aman le how Blei le dap khang ya pi Kacing habai bonsen ki kon skille persya ya ka ai ni jong Blei kile persya yo Blei man la kapor Mama sesuang kaman toy ya pi pen lei menta kaman toy pe la re pen lei shate yo U Blei pun ya pi pia kmak ki nam shon jong pi hoi ke de shisha U Blei pun ki nam shon jong ki be ki par ki pun yap no ya ki do e ke jing im jong ki Jing do ki isa bonsen ki do ya ke jing im jong ki na mar ka jing lek jong ki kim ngei kim ko ngo mu i balang ni pe ho access lang ka balai pu ar ka ko por ba mos wan kendo bar U Blei man shingu malon kini pa ko por moses u khot mos ke no na ka lian jong Blei wan shanga ba ko por i ba U Blei u ma phi sha ki bat ka bible ko ai ang don ki break bi yap da ki hajar namar ka jing bum ngai ki jong ki brang kwa man man ne ki U Blei tha ka jing bum ngai ki jong ki yo i ba ka jing yap jong ki khoni zero ha ka por ba ki kwa do pan do ni ka jing le ka jong ki hi adu ba ki na ya ha ka ni ka poru namar ka jing le ka jong ki hi ki ya ki nang shon ki be ki ba ki pen ya ki I khoni zero ki shule ka yo Blei ta ka da ki do ai ye ka jing im ka jong ki namar ka jing le ka jong ki la prosha yo Blei kom ta ki do ai ye ka jing im ka jong ki ba man ta ka jing le din ti am de shi ka jing le din ti jong ki khon Israel shakaru ke man Henry ka jing le din ti ka jong pi bal ka jong ma she ka kanan ka bo Blei lo pang khra yang ni ka kanan jong im de ha ka ni ka pertahan ka kanan ka jong ni de ham te bo Blei lo pang khra yang ni bo Blei lo kula ring ni bon ya lam chini bon ya lam yang ni om de ngi bangin le hari U Blei un wan shaw yang ni bon ya lam yang ni she ka ta gari ka bo Blei lo pang khra yang ni bakini kini ya baro ke jing ja ke de ke jing sneng ke ma ke de ke jing sneng na ka ta ke jong pi bat ke jong na ho ing itang o Joshua baro kala ke ba yo man le cha ta kari ke bo Blei da kular ki ke na house nem jang na do por ba ki mi na kari che ba manta ro ha ka juk jong ni to ni long ta ki bru ke ba ngi bat ke ba ko mo ho Blei kana ba no Blei on one bon ya lam ni sha kari kanan ka bo le pang khra nam ta ka chung pi ba ka chung ba ka mau ke e ka ba U Blei kwa ka lang ba ke ka ba Blei kwa hi khoni sel ke de ba kin ngai ba kin ko mo tam ki ni atli U Blei kwa ni ki khoni sel Henry ki khoni Israel kim chung ngai ba kim chu ko mo Henry yem de ba kini ke jing bakla jung ki khoni Israel ta wat ai kini ke jing bakla jung ki khoni Israel mengiru ngin le ke jing bakla nama ke de jing sneng na ta ka jung ni to mi long ta ke bre ke bangi ho Blei ke ba ko ngo ho Blei nama ke jing wan jung Blei kla jan wan to ai bo Blei in kor khu ni kat bangi dang im ha kan ke perthai kul be shibon U Blei dan kalam bangi ka be na peteng ke jingiaseng ke jung amen Ngako aban ai ku Blei ya i Mr. Boimiki mana namanta ka kelas bat ngangit skem paro ki para bangit bat kumju ki paro lo ki beya pet lang yang ni ka jing shakri ka jongi ngin yo ya ka jing kerku ni ka po bangin penwai no ya ka jing shakri ka jongi ngin ya phai lang shaka number ka ba shispa sanpo
sawan laba jingkyrku Kumbala kular utrai Ayom syong pengakin wanru Baunong pelem unai Laba jingkyrku Laba jingkyrku ngiwan Jing jau jing isnei la juma Diu laba ngigerpan Insawan laba jingkyrku Mensian kibril batan Geleng rilung bat ritoru Ai baun schnei mensian Laba jingkyrku Laba jingkyrku ngiwan Jing jau jing isnei la juma Diu laba ngigerpan Insawan laba jingkyrku Hangi tot hejur atrai Mentangi terang bagi wajud Laba jingkyrku ko'ai Laba jingkyrku Laba jingkyrku ngiwan Jing jau jing isnei la juma Diu laba ngigerpan Insawan laba jingkyrku Aduh ai mentangin man Mentangi kaba ngigertu Mentayu jisu ngiwan Laba jingkyrku Laba jingkyrku ngiwan Jing jau jing isnei la juma Diu laba ngigerpan Ningapon ini pandemic kali ejing duai. Kokpa jungi ubah beneng. Imla kempau ke jisu ke bukrau me bemela ai ngi sesin pat ini kalat bang ngila ban ya syakri bat pendon burom ya ke keteng ke jong me hagani kesni. Kesni ke bame mila abut nama tajungi iwe piwe ke banget ya me bangila ban syakri hagani kesni bangin syong that bat kumju bangila ban yos ngo ya ke ktien ke jong me. U Blei shibu ni jing don rekat lang ke jong me bat ngi iwe piwe bat kumju wala dangi don hapleng ke jing pang ke jing stam ke jing jinjar ke jing bat ngi skem ba mem shem la ino ngi me don rekat lang bat ngi skem ki bangi kenduk ke jing ke jing ke jungi kal de ke jing ya le ke jungi khamtam om bangin klet ya me henre bangin long ki ba khamshit reha man le ka kam ke jong me. U Blei shibu ni ki baro ngimla man siu kliang ke jing le bha ke jong me namar ngim long i hakmat jong me ba to ai ngi ba ngin stu bangin im bat kumju bangin la ban syakri khambha yame khamtam ha kini ki por kisni ki bangi syame ki jing ba kumju ngadwai menta ki bapang ki bestam ki para bangen ngamla ban tip lagi jong ki ying ki sem ki jong ki besyame ki jing jinja ki jing to ai ki betat tokta ki ba ki la ban yo biang ya kamet ka bukot ba khia bat kumju ki besyam ke jing jinjar to ai ki ke jing suk ba ki la ban om ban klet ya me henre bakin syakri bat bakin kenmau bat bakin le ki baro kamon ke jong me don rekat lang bat ngi sa isin kat bangi dang ye ptengi kani ke jing syakri ke jongi ha kani kesngi don rekat lang bat ngi scam claim ke jing don ke jong me ngim la ban nong bat to ai ba men ye don rekat lang bat ngi kat bangi dang ptengi ke jing syakri ke jongi ban
pla bat ban sapriang ka gospel ke jong mi shaki wei pat kham tam be kitu ki bam pat ya sngo ka ktien ke jong mi to ai ki bakin su thu bakin pediang ya ka e ke baki ya sngo ha ni ka si bat kumju kum bangi la ya sngo ka kelas to ai ba ngin le bat bangin but om bangin klet no tang hang ni ka pon dei bangin pendon kam ha ji im ke jongi ke baman la ka sngi bat bangin ai ka ji kai shiki wei pat bat kumju don dekat la mengi sa isen pat to map klet ki pop baru ki bangi jule pusi akamon ke jong me bikini baru ngedua ngapan keteng jisu amen ni kapol ban teng biang ji shakri ke jongi ngan ai no kapol sha kalongi jong ikong adita bani lamengi ya ke jingroi Dei sabaton ni pi baro ban stangi ke jing shakri ke jongi tongin pai shaka number kot jingrai ke jongi ke number ka ba news pa apupra pai pat ke number jerai ka ba sau spa sau po
Tung ini ruai lang burom long ya okpa badhaden gani ngi kerpat ya pastor evangelist ki Lamare banyalam ngi hagjing duai. Tungin duai. Kokpa jongi bahabneng. Raya babha sejisin pat ngidap bagi jingkyrmen. Mengila banyo sejisin pat. Kene kesengi sebatan. Banyaro yame nongbu nong tau jongi. Nong penimba nong sius pak jongi. Namar kata kotraya babha sengeu babha. Dan rungkat bat ni. Hagini bi wepat ke jingiaseng ke baar ke jongi. Kat bengi syukri yame. Kat bengi yaro yame. Kumno penima nong sus pak jungi. Maaf iki pop jungi. Hagar tang jomi Jesus Christ ni duai. Amen. Kublai sebetan pi baro hagar tang jong Jesus Christ balong nong penim nong sus pa ujong pi barjonga kadnu kependap ye kemensim jongi de ke jingkyrmen bau beliau ai ngi sisin biang ye kene kalat bangin ye don lene ban syakri ulang ba ko online. Tengah kuaru ban ai kublai sikentin namta I evangelin iban seralin bad iban rilin sweetly baro lai ngut spara bapielam ye kejing ruai ngati bapila ai kat bapila namta kam jong blai kam dei ka basuk ban lai recording namta ka jingruai henring ai ngo U Blei bapi ai ka hapdeng ka jingbon kam jong pi kloi ban ye sakri lane ban treru ye kam ga jong blei ngaduai bo blei no ai pi ka met ka bakoi bakhya baro lai ngot bad ikalong yeng long sem jong kong anita hi baro ko wei ta ka ni ka por ngasimru I ka ni galat ban pediang subha ye pi baro ki khot balang ki badana la ki jong ki yeng ki sem kat ba pidang page ki cellphone jong pi kat ba pidang page ki TV kat ba pidang page ki laptop ki jong pi Henry duai ka do nur ki jong pi bong atrai ai ba ka ni ka jing sakri jong I ha ka ni ka sngi ba kentang khoi ki jong me kan pendap ye ka bensim ber ki jing mut perkhat jong I da ktien ki jong me
Tengah kuat ban pidon subhai pi paro ki ba yeshe rirengkat hakane ka por ngam tibi ga jaka ka ba pidon Henry le de pide ne githan jantia ne githan west ban than boy ban na kiwe ki jaka let's say de ne kiwe githan na Bangalore na huzur ki ba shakri ban ni man la kata wi pidon subhai pi hakrteng u Jesus Christ u belong u nong penim ban nong sis pa u jong pi baru jonga te banyaj khmat ye kane ka jing shakri jong ha kane ka sngi ba tang khoi ki jong blei tongin ye phai ko jing roi ka number ka ba shispa khatsan ka ba ngidon jingkyrmen barhem hado non ban nga kerpat ya kinong yelam jing roi kin wan khmat ba kin yelam ye jing roi ba hadin ka ta ngin yo ka jing police dang ba ka jing roi dang nai mergarin kharmau plang Ini pane bat nga shaka jing police dang naka kitab u Isaiah kalnong ka basau pui ka dekot ka ba shipo. The what ship ting me namar ngalong ringkat bat me what ngoma namar ngalong U Blei jong me ngan pensait bor ya me hoot ngan yarap ya me hoot ngan kerchan ya me da kakti kamon ka hok ka jonga. The what ship ting me namar ngalong ringkat bat me what ngoma namar ngalong U Blei jong me ngan pensait bor ya me hoot ngan yarap ya me hoot ngan kerchan ya me da kakti kamon ka hok ka jonga. Tanpa dam lamp nga kijing duai. Kuk pa jing bam neng lambo khoi keteng jume Yesu bait. Ku beli shibun me milari la sumarngi ba milaya ilami ka jingyal inti ka jongi milakela daingi ne bon ki jingma jing mensau haka jing im ka jongi mga duai ru khamtam Yesu bait ba medang ye kerkhuingi hakis ngi jingyal inti ka jongi bat khamtam Yesu bait ku beli shibun ba
ya ke bamila ai balashim ya Nongkren balashim nimtaga sabat kelas kalau ke basung tenat berkaba ajimin to ingi berkam tamru adwai kerpang namanta iban ai taka jitho khana naka ktien ka jong me ya pastor khapran ba ke ba ikren kalong naka ktien ka jong me bat kalong naka mon ka jong me disuba ngadwai do khamtam gitu ki bapang bastom ki badan hakamet kabam shat bam klan to ke to dame me ki to pen kata me ki ka kti ka bajam ka jong me khang bakila ban tri ban kata bat ban pendam ye me haka jingduai disuba ngadwai do khamtam ba minang ya shekri ngi ka jingat ka jongi ka baman kasni ma baklet iki lat kilet ki bang pensusi kamon ka jong me ka teng disui pan kine baro amen. Ngisusi bantib badan pedeng jong ki dekot balang lene ki men para habang shakriyo Chris ba pido ye ki bahayeng hasem jong pihak kine kitayo ki baladem ngikum ka balang nong po ngiken mau ye kalong yeng long sem ke jong pi ha ka jing dwai jong i man la kasngi ye kalong yeng long sem jong i pastor kharpran ye kalong yeng long sem jong evangelist ke carpeting ki balado ye ki beit bathon jong pi henry ngidwai bam sem jong blei un pentingan ne kalong yeng long sem ka jong pi ha ka joko poru henry ngi aingo padio blei bayangi udang ai pat ye kalat bangi imagane slap the om de ka jingle jongi henry de ka jing ia ka jong u ba hoj bangin kong hi bangin pendapan biang ru ye ka yeng ka sem henry nung kong shap hi mantre ye kam jong u ba pin sak preng ye gospel ka jong u phila ban le ka ta de ka ban lum ye ka jing show bat ka we ne ka ba ship ho te kum bangi ju le ha ka ne ka yo bala dem ngin lum ye ka jing show ha ka ne ka por kat bangin yo ru ka jo ka por ye ka jing ruai ka pang nai saba suklin nong se badi alisha khongji bad hadin kata ngakerpat ya I Mr. Eflin Khoi ban wanch khamat ban ai ngi ye ka jing ruai bakrpang namta ka jing kan show bar ka joko poru ngin ruai shwa jing khu now blei ngi yo U Blei Sabbath ni pi baro ka ktien ka jing rai ka dei jing ik bakrau jong me. Nadu pengadang rin mela jukren yang am lembah jingkal siawa po mensi menanya jing shisha habang ahabat kelan mela jubat yang am mentang atip badai hangne ba me ye yang am jingin bakra ba me pen pa kepelat yang ana jing long rang bersin nga bakla me hikayang halim ti jong me ngan yan try ngatip ye jing jong me ngam laban kentan angka jinong samla babu kiji yale arkilenti kidon yang baba benci kae ditang kajing jong mi dati mekner yang malai lapun kijing penshoy yang ameker meda jingi bakra ba me pen pa kan pelat yang ana jing long rang bersin nga bakla me hikayang halim ti jong me ngan yan try ngatip yang jingi jong me ngam laban kentan kejingi ba mayang habdeng gelap bersyempang habdeng baru kijing kang mela jekot yang
Toh kenika por ngin ya pendem iki kli ban ya pendem juduai na mata kiniki jing aimu ablei nyuan hajan jongmi ko kanrat ha kenika step ko kanrat try bi ik bisne nyuan hajan jongmi na banta ye kini kicing aingu jong iki baret try ngilian no hakmat jong ni konran try bi ik bisne ban yanu jor try ye kicing kerku jong me ye kicing lesbon jong me bad ye kicing pendap kicing penbit jong me ha kicing im jong iki ba man ka por ha kicing im jong i kam don ro em kabala ban yanu jor bad kini kijing ai ki barit kijungi ablei rei atrai kini kijing ai ki barit kijungi kilong atrai tangkum gadak sisya rei wat la kilong tang ki barit rei ngi kerpat bat ngi duai badong men sem ko jong me badak kijing kerku jong me ablei menyarap bakini kijing ai kijungi atrai bakin la atrai ban playa ka lama gospel ko jome hakleng saudong satlak jong ke perthai try bi ik wisnei ngada duai ban kerpat atrai bakini baro atrai bakin long atrai ke jingker khu naga banta ban poi syaka saki bakut jong ke perthai ban long ke gospel ya ka lama ke jome atrai try bi ik wisnei ngada duai ban kerpat ikini baro atrai bag itu ai begitu ki balai hila ban ai hakini ki plah yo ke jeng siot trai men ker khu yaki bat kumju itu ki bom sem lala ya ke ban no ro trai to menang don lam rakat bat ki menang ai ke jeng ker khu yaki bakinang la ya ke ban no ha ka we pat trai bi ik bisne ngada duai men ker pat aplei kini bro ngada pan kini ha ker teng jong be ublei ubla thau ya ke benang bat kendau ublei ubla thau yang ki nat kem sim menta si ke bom jikut bat si ke bom jikut bat si ke bom jikut ro amen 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 ngakwa banai khublei Sabbath suklin nongse badi Alisha Khongji bala ai ngi to jingruai kerpang ka basiutnan nado ba pidang rit ngiti ba bleu e je pi kumba pilar wai he to jingruai to ai ba bleu ni teng ban kurkhui pi ba pinlong gi khna ki bakongo ye ki men para ki kme ki pa ba kham tam ban kongo yo bleu khnang ba ko wai kasngi pi pin salong ki nong yelam hakatu ko balang jongi hadulong narane kanu kanu jaka bo ble ibit yepi ba pindon ba kumjo re i master eflong khoi kublish bone ye ka jingdwai ka jong pi uble ni kr khu yepi ba klong ying no sem jong pi kon jong kikti jong pi baro isi ying tekni ko por shwa bang ni osnyo yu khubor ni su kmen bang yo skoi par ka jingdwai krpang on ayengi da iwei khon samla jong ka balang na mau ko yo i ba krteng in nangsan dekhar ngam da yo bha bani thoi henry e me jong inga de tho bha badi long breu bu shit rahem bha ban roi henry ka ba itnat menta ka long ba kala hier pateng hai khon jong iru hakani ka por klem slem krpa ye i nangsan de khar ban aingi ye jing roi ka ba krpang It's reaching out
with no one to hold. You've been abandoned with no place to go. Wounded and wanting, such desperate times. Cold, bitter tears are filling your eyes. Get a glimpse of Jesus, for He is right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. There is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. You hoped God would heal it, but the storm raging rage. Now it's hard to imagine how you'll make it through the day. Weeks turn to years, time's passing you by, but you're still holding on to the house and rise. So get a glimpse of Jesus, for He is right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. There's nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. Healing waters heal our troubled soul. He'll heal our troubled soul. Oh, Jesus, sweet Jesus, will cleanse and make us whole. When life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. There's nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again. He'll help you start all over again. He'll help you start all over again when life gets broken. Ngakwa banai U Blei I nangsan dekhari gitu jingruai ke bapila ayangi ngi duai la de longomon jong Blei hakwai sngi phin ruai hangi omshu ha ke cellphone la name page philang bak TV henry phin wan sika balang jong yang ni nong po but ngin yos nyu yi ki sur ki bathiang jong pi ke sap ka ba Blei la ai pi de kitlong score ki jong hi kum ju batran kat de jing yo I jong ye pi ro henry tat do ka ta ka por ngi duai ba Blei un yai pteng bat pdan kam mi pi ha ki ne ki sngi ki por ke badang wan ru pdan kam ye ka sap jong pi tang nam ta ka burom
ke jong blei ban ngi duai ru na ke liang ka balang U Blei kerku ye kalong yeng ye imei jong pi bat kalong yeng osem jong pi baro hi shi yeng tekni ka por Nongkren jongi pan idei pastor evangelist ke Lamare idei na kashinong mau kayo ban idei ila pendap ke jing pule jong ka seminary ha ATS but idei first batch ba pendap ye ka seminary na ATS but hadin kata ila tray kum nong hikai nong kong ila tray kum nong hikai Sorang kam hadin katapat ha maukayo ha winters hadin katapat I trace ha juai jingshai mingi kum noikai Henry ke joka poru ila tray kum church pastor hakiba pon kijaka kumba hamuko lenyong ATS mukla mokayau ki balang ki bahe but khat khas menta par tray kum church pastor ula pet kum ki jaka khat khas la but lang en but ki de ni ai ngo yo blei bo la pendon kam borba yu shakri jong o ye pastor evangelist ki Lamare hakini ki por ki baladem tengi mar tin tongi no dua ye kini ko por bo blei pendon kam I hakini klimat ba khubor ka ba ini sam ka wan be direct na khet ka jing isnei jong blei tekni por ngis ngap no khubor na U Blei balai sam ngi lang baw shakri jong Kublai sebatan ni pi iwe ki para bungai jong kene ke balang anong po wan dergim la bani kendu lang apo ka ying mane ka bala thau knan bangin wan che ka ying ka jong Blei man la ka sebatan naga daw jong kene ke jingpang ke jingsitom ke pasar ia ke partai kumta ke pendulat yang ini mungkin wan cakap yang ke jong Blei orang is ngamu pak mengelak bandon yang ke teknologi ke juk ke pemerintah mengelak ban ya roh U Blei nagi jing kisen di jeni pat kumta hagane ke por nagi jingkyrmen ngawan ban ya sok batpi hagane ke seni Mannyaro yung nong peniem nong sispa jung Jesus Christ hagane ka balang jong pi hoy hagas ni hat majai ichas pastor jong pi na pun sanga badal karpat yang bangan sim ya kene ka benta jong jingiaseng ka ba hakpo ka balang jong pi hagaban kong ngadang mut bangan kernya lalai bangan kentagi ya kene kajing kuat kajong bangan ni si mentabat ki anrai hakawai pat kalian ngaperkhat yaki basadin kumta hakata kajing keren ngala ko ngu bat kumta ele pan pau kajing sengok kemen bat ya kata kajing ko ngu kajong namara kajing sisya ele pan pau by pastor kharpran seperti jong ke KJC jongi la deban keren hapo ka balang jong pi anrai na kadaw bai mama elane madu jong ila khlat no nasla gane parthai kumta imla shu banya shi mentabat pi kumta jas pasal jong pi ila terwa yang dengan shi menta bat pi mal kata nga ai ku Blei terpangi ya kene ke benta bat nga ai ku Blei ru ya inong ruai terpangi jeni nang san hengai tekhat ibal rawai yak tak jing rawai ke basngau tenat mat ke baai mensin yang i iwe piwe mar kata ko ki para bagai hagane ga sni ngakwa ban penpau sepi ya ka ke ba kane ke balang jong pi hang ne hanau po kata ne kakum kejinyo sengau jangan nang kejinyo tuk kana jong ki para bagai lana nag report jong ka balang kumta kane kejingim kejingai ke bas hem ke jong pi kejinye ke jong pi wei bat kejing ke jong pi yau nang penem jongi Jesus Christ kawan ra kejing sengau komen hakamen sin kejanga kum wei nak syakri kiba syakri hapok kena galang kha KJC oi pra bangai namar kata wat na kin la bani kendu mar khmat
Andre, aku boleh kerku ini. Hagane kekentang. Kat bengi yaro yu, kat bengi keren. Limba ktien kebakoi ke jong Blei. Oi, ngakwa ban pau yu ki. Ya ke ke jing snungu ke jangan. Yau Blei lingkong, bat ya kawai ni kelong ye. Kebadan ha kene kabalang hanong po. Oi kata kadai ya i pastor kebi karteng bat ye imam ba house name chiajar kundai spa prapupra iwan ban shakri ya kabalang da kabaki seng ya ka school haren kabangi khot ke the winters english school amar kata lingba kicing wan seng kicing ki ya ka school kawan kalong keburom ya kabalang kecing kalong keburom ya ka sinong ka thau kecing hadu kini kisni kane ka school ka kiu now wisnam cha wisnam how does the kalakinjo sa ka class ka bakhata bar kecing bun jang ikna school kalakot sa ka ndrus pa tam kumta kum kecing snemu ya kane ka long ye bat ya kecing penselur jang pastor kum secretary bat presiden jang ka KJC naga por sika pori wan sika balang kecing wan pek ya ka school wan pek ya ka balang kumta kum kecing snemu nga kum wei na naga balang bami naga balang na mokya na kwa ban penpau kecing kemen ba kecing snemu ko bakrau ya kene ka long ying long sem bat saka wairu nadu snem Ciajar kandai spa nyobopra kat bengi sedang pandai school HTS. Oh kene ke long yeng babu war bengi khot ik bat imada. Oh ki long sisya ki syakri ki jong Blei ki ba kedup yengi ki kena school ki ba wana kenong kendong ki ba ik yengi. Namar kata kum ki jing sngongu ya kene ke long ye nga da ki jingkyrmen ngawan ban ye mentara pi hagane ga sngi bat jingkyrmen kum nga ong mene nga penpau ye ga jingkyrmen ba jing sngu ku janga naga banta jong pi wei tu wei kum ki khon simrang ki khun kan the ki jong Blei ki badan hagane ga balang anong po hoi hagi jing jingkyrmen ba di church pastor i penpau badan kap to kat nengut na ki de khot balang ki ba ye kan du ye ga jing pang kabang perthei ke syati. Amar kata kum hagane ke por. Nga kwa ban ya sambat ki. Ke khubor ke bau Jesus Christ ula tho hagak ktien ke jong. Amar kata hagane ke khlemat nga kwa yangi bengin ya phai se ke ktien ke jong Blei. Na ke kitab jing penpau ar kelanang. Kitab jing penpau ar kelanang kita khot kebakat kendai, kebakat kendai, kau ngai tu iki jing le jong pha, bat iki jing ik, bat iki jing ngai, bat iki jing syakri, bat iki jing yaisya jong pha, bat bagi nangta kebakat kebarusan, kau hane Henry, ya kata kebab pidon. Oh yai bat skem tat andangawan. Nang tagar khot bar mrew bat utaw bajop bat bosumar hadu ke bekut ya ki jing le jonga ngan ai hu ke bor halor kita ki kinja benrew. Hane nga sneu nadu kine ki snem kijing le kumu ang kijing le jong kabalang jong pi hanong po ya kijing ye ke jong pi U Blei kijing ngai bat kijing syakri bat ya kijing yaisya ke jong pi ya kijing kibami hapo kabalang lene ha kijing ha ke lang sa alang kum ta te nata ha ke ne ke por nga kwa yangi ban perkat ya kene
ktien ke jong Blei ke ba keren sini ke ba ong ko mga ong ipi mene ha ke jing yo sneo ke jonga sepang ke jing kiu jong ke ne ke balang ke jong pi no we snem che we snem ke jing roi ke jong ka bat ke jing ya long sitali ke jong pi kum ki prav ne namar kata ke ktien ke jong Blei ke ong hang ne ya ke ne ke ktien ke ba il nga itu ya ke jing le jong pa bat ya ke jing ik bat ya ke jing ngai ke jong pa bat ya ke jing yai sha ke jong pa namar kata ha ke jing de bat kene ku ki para bangai nga kwa bangin ya perkhat ya kene ke jing kular ke jong Jesus Christ ha ke jing ya de bat kene komta kamat ke banengkong ke banga la shim hang ne nakane ke khot nagine ke khot kalam ke banengkong to ya bat scam tap on the one Jesus Christ subotra nangta kamat ke ba to ri sumar ya ke jingai hadu ke bakut kamat ke balai nang mo Blei un ai ke bor hanor ki Blei kom ngau mene kom mengilo pule mentang ha ke jing de bat ke jing pang ke jing sitom ke pasar ya ke ne ke pathai ha ke ni sni ke mentang mar kata ke tin ke jong Blei ke pensilur yang hilang baro bangin yai bat scam ya ke ne ke jing ngai bat ke jingkyrmen ke jongi haba wan ke jing pang ke jing sitom ha ke jing ke san ha ke de khot jong kalong yin long san ha ke de khot jong ke balang ni deban dia bat scam dia ke jingai bat ke jingkyrmen how Jesus Christ badai mo doktor arja snam menchua arja snam tam menchua Jesus kat badang danas la ni pathai ni ki kamba ki bo Jesus Christ ulale kalong la ban be yi swik la ban pen koi ya ki bapang ki basitam la ban pen tek ya ki khmat jong bamat la kum ta kom ta ju jisu menin menta ba chi bong jukot ubadan ta ju ko pa mar kata ko ki para ke ya kan tu hi ba dia la de pengin dan ke ching ngai ke pas kham bat ke jingkyrmen ke pas kham how no penin jing Jesus Christ na da wan ke jing pang kom ha ki por ki ba menta ngin ke pat ngin dwai ngin dan ke jing sania au Jesus Christ bon pen khia ya bat ngin ri sumari ke jing ngai ke jing kane ke kan tin bawan ban pensilur ya pi ki kon chinrang ki kon kan thei ki jong Blei ki badan ha kan ke balang hanong po kamat ke balai nang bo Blei un ai ke bor halor ki Blei hoi lada ni em ki jing em go ba ke be de do de so bak ke tin ke jong Blei ki de ki jing kular ke ba Jesus Christ nong pen em jingi ul kular na ka menta jingi lang baro sakawai pat ke betta ini pula nak ktien ke jong Blei na ke kitab jingpen pau ke ba lai ke lanong ke da khot ke ba san kum ta te tau ki padon Bible singap hang ini phai lang sia ke kitab jingpen pau lai ke lanong ke khot ke ba san hang ne ke ktien ke jong Blei ka ang utau ba job ya uta an pen kup kumta hagi jangkup balik bat ngana kapenta ke ba kene kapenta ngakwa ban ayun rei ke khot ke basi phau pat ngini pule pat sekre khot ke basi phau hang ne ka au ba na ba phala ris kham ya ke tin ke jinsi ke jingi aisha janga te ngaru ngan ri kendang ya pha na kata ka por jong ke jing tenju ka bangsa jia long ha ka perthei barok kowe ban tunjukkan ya kita kibasyang ha ka khandel nangta ka khot ka bakhat we hakmi ngawan koloi tobat scam ya kata ka bapadan bau no ru onum shim ya ka pansngiat jong pha khot ka bakhat a to ba job ngan penlong urijit ya u ha ka jing u Blei janga te onum mi no shu shaba ngan tho halor jong u ya ka kerteng u Blei jonga pat ya ka kerteng jong kata
nong ba jong Blei jong ke Jerusalem ke bathamai ke bawan hier na beneng na U Blei jong bat ya kata ke kerteng jong ke bathamai nang ta ke khot ke ba ar poi ke bang uta u bajap ngan ai u ban shong len bat nga halor ke khat jong kom ba ngaru ngala jap bat ngala shong len bat u pa jong halor ke khat jong Margata, komala pule hagine kidakhat. Idam southly kidakhat kimila dep pule mentam. Hangne nisham yaki jingkular kijong Jesus Christ ubotrai jong. Wong ai yag Jacob bali hapi kibajam. Komta parabangai bejonga ngakan tu ye pi wai ba phin long ki ba sha ban long ki ba bats khem ye ki jingai ki jang pi hadu ki sni ki ba kot ki jang pi nang bo Jesus Christ un ai ye ki jang ko bali happy i wai pi wai nang ta ka jingkular ka ba ar ki jang Jesus Christ kalang un tho ye ki kerteng jang pi ha ki kitab jang ki jingi oh kane galong kicing kular kabas ngotnat hadu kata naga benta jungi wai piwai bat ladangi em kicing em ka babha bat ujisun tho yiki kiteng kijang hi bat kijanga hati kitab jang kicing em nanta kamat kabalai kalong ujisu unri kendang yap hi na kicing tenju kiban sajia hakane ka perthai barok kawai Oh mene ni keren sepang kejingpang corona khatanda bat kane kejingkular kebo Jesus Christ ulakular nakabenta ikon ki bei kijong ko ki pra bagai bei ladangi komenga mene nadu basdang ki ba haye ngasam ki ba thong ki jongi ki yap no na kejingpang ko ba bon jat bon rupam ni du no ayaki hanrai Jesus Christ ula kular la yakin ki ai ki jing kular naka benta jing mentoi jongi hi we we oi Jesus Christ ukwa yang hilang baro i we we nadu ki hap ke beret hadu ti rangba ki jing ngin don ki jing ngai ka bas kham tang ho hi ko ki parab ki badan hakane ka balang nong po ngagan tu ye pi we naga ktien ke U Blei yaka ek bala tha yaka ek bala kular hakane oi kine kicing kular ki dei shaki balang ki ban menchua anwai hakane ki juppat nga shim yakane ka jing tho naga ktien ke U Blei ka balong shibanta ka khubor shaka balang nong po ka balang ke jang phi ka badan hakane ka sinang nong po namar kata ai bo Blei ngor khu ya kene kicing pule kabalan kot kicing hagane kasne ya kan tu yipi ba iwai tuai ba pin scam kicing ngai kicang tu kom bagila bena ya ka bu ya ka namat kuborom jong kene kabalang kajang pi hagane nong po namar ta ai bo Blei na ya teng kicing khu kajang pi kajang u na ka benta jong pi iwai tuai un khu yipi hagicing em kicang pi paman kasne un ya rap yipi hagi benta jong kicing telap kicang pi nang badla wan gini kicing tenjo kumai yela pulai bentan ngai Jisu un pen khlain ya kicing ngai kicang pi bat kicang bat un tho ya ki kerteng kicang pi bat janga hagi kitab jong kicing penin nang ba andala kut kicing pen kut ke jong Jesus Christ ya kane ka perthai bangi baro ya ki kerteng jong an tho kitab jong kicing penin bat anda wanu Jesus Christ ni bara ni yo kala kakabuk siar bani khubelek ti batu nong penem jeng Jesus Christ bola wan sekene ka pathai ban yap ha gedeng na Calvary arajas nam tam mensua ban ba ki pop ki jeng ha jing sisia phi bat manga ni de ban yap sa jing yap ko bom jikon andai pen ban thelse namaru U Blei u yang kata kom tau kha yu kon mamarwai jeng Jesus Christ ban wan sekene ka pathai
ban ba ki pop ki juni ha ka ding kena kal namar kata ko ki para pne ai bo bulen kan ku ya ka jing em ki juni ka ding em ni ki sni badap ki jing badap ki jing jane ai bo bulen kan ku yini lang I way naga benta ka borang ki janu amen tongin duai kok pao jongi uba habne sasi serpat ko try kwa ba nong khublei sibun ba me mela don ron ka bat ni ha ga ne bi jingiaseng mar kata ko try ba bhange kar pa je me ba men singa ba ba nang yai kar khu ye ga ne ka balang ki khon jong ga ne ka balang ka ba ha ga ne ka nong ba nong po try ba ba kom me mela kar khu ki hagis nam ki bala lai cheden kom ta ki lawan ra ka namat ku borom ye ga ne ka balang ka ba ha ga ne ka shnam Rai baba namar kata dang teng gi jingker khub lei jang me na ka banta jang ki I poe na duk ki hap ke bare ki samla he ha du ki long kmi ki long pa jang ne ka balang ker khui ki nang yalam ker khui church pastor boy lam ye ne ka balang ha ga ne ka nang ba ko trai baba ai ba ki jingker khub jang me blai kan long ka ba dap ka ba slai na ka banta ki long ying ki long sam namar ni im na ke juk ki ba banta ki ba dap do ke jing ke dap do ke jing Ngimla ban lek tre ban lek kamai ke chi o ka ke chi pang ka pan wet ka pan thot ya ke chi chakri blei ke jong ngimla ban wan che ke yeng ka ban tang ke jong me na ga wai ka sabatan che ka wai namar kata ka long ke chi du ka ba khrau ni hakum ke ne ki sni ki snam ki mung ye emanta andai trai ba ba me tepi ki chi don kam jong ni me tepi ki chi don kam jong ne ka balang ha ga ne ka balang no po ko trai ba namar kata sngeu ba long ma me ngong ka shan jong ki Hon ki bai ki jong me ki parab ngai ki ki jong ni na do kane ki kelemat sadu ki bom chukur ro hala karta amen ngakwa banai khublei ya I pastor evangelist ke Lamare ya khubor ka ba phila ya samangi ni siukmen ba pikloye ban ya sam mi khubor hapdeng jungi wat la day last moment banga karpat ya phiro henry paro ka jing pe jong phi ba jonga ka jing karpat ka jungi ka day last moment la ne ka jing thmu jungi breu henry U Blei pat udan da kawai ka jing thmu ba ukwa ya phi ban kren menta ka sngi bat kamlong ka baleno e ngila yo shisha shibon I ka jing kai ka jing kar khu ya to lai tli ki mat ka ba phila ai ngi hoi ni kum ka balang nin persang rung kat ba ka jing plot ka jungi henry ngin persang ban im ban tre ye kam ka jong Blei henry kum ba phila yo snyo ya ka khubor hoi ni kum ka balang dei tang ba ngamar te tin phin yo snyo ru khubor ki ba kum ki breu ngi don hi jing tilot ro henry yai pteng ban duai ngi khnang bangila ban perdon kam ye ka bor jungi ye ka ek ba Blei ai ngi nam ta ka burom badeng ta ka himal jong ban pin kre I ka man sem bangi lek phai sika ying ka ba ulap pin kre ngi kumba phila bat khandiat ru kuma phila ai haka introduction ke jong phi ba pikin mau ye kalong ying long sem jong I pastor but Mrs WB Carpeting but ya teknik kapor ngi kerpat ya kalong ying jong Mrs WB Carpeting ban ai ngi ka jingkyrmen ka balan kon nang kong nang shabe ngayang mi ban aingu U Blei ke jingkr ku jong ubaro ba deng jong ani ka lockdown ba kani ka klam ka one shop yang I way yo kala ban shakri U Blei lang ba kani ka online worship banga ai ku Blei ru ya baro ki Nongkren ki nong ya sam ya ka khubor ka ktien ku jong Blei ya ka balang ke jongi nadu I pastor blue la pasang president jong ka kasi jantia conference ba kiwe ki pastor the evangelist na go ka Porsche ko pat ki Blei sam ya ka ktien ke jong Blei ban pelus pa ini ha ka jing im bakin jam sim jongi lang ba kani ka por ka ba ka ba shitam ya ku Blei bani aingo ya iwe piwe ki Blei shimenta hagapan ndep yang ni kam jingklai ka gospel lang ba kan ka online worship lang ba ka balang jungi hang ni hanong po ayang ni ro ban ai ku Blei mata sni kha kerpang yang mesti ke Lamare pastor evangelist ibala ai ka khubor ka ba biang mata sni nan ta jungi iwe piwe ki yo sngeu ba ki basna but nakaliang jongi ka yeng ka sem ka jongi
Ngai ku Blei ya ke jing ke mau ia jong i ya ipa jong ah. Ka bai trei ha ATS ha kitu kisnem bi ba menshua. O ni ke mau ia ya i wala si po snem pala mtai nam im don shu ni. Nei jing trei si tom ke jing hikai jing sneng ke jing krau ke jing alam jong i ngim jukle. Ba ni nam lu na i. Ni ko aban ai ku Blei. Ya kabalang mo ya over kom kerpang. Ba nak ta ka yeng ka long yeng long sem jong i. Abang idon hak tu kisnem hak kesenong muraya. Kalau ke eke jing syakri kepada snow tenap bat kepada kerpang bat kepada ai sim yang ni hak jing syakri jongi hak tu kecaka. Yang U Blei namta kipar banget hak tu kecaka. Wei ke jing kersian borba jong pi yang ni. Bat kumjul. Ya kesenong ke tahu kibrio kesenong ke tahu muraya. Kiba sultanat bal kersian borba ya ke school. Kepada yang syakmat halu kat kini kipol. Tu Blei nong ai kerkui Mr. K Lamare ilok jong i pikun kiti jong i baro. Mo Blei nang kerkui jing syakri jong i kat ba inang pendap ya kakam jing syakri ya lengka jong Blei nak ke ka pos ku pat. Tu ai Bo Blei kerku lam yang ni baro ku Blei syukur. Ku Blei shibon mam bangi khot but lani Mrs. WB Carpting ba lai ai kito jing ai ku Blei kerpang ya barok Nongkren hakine ki por balade bat kumjur khamtam ya Nongkren jongi hakine ki ku Blei shibon mam I Blei kerku ye phi bar ke ying kesem jong phir kumjo te ka por kala biang ni bangin yaj khmat ban penwai no ikene ka ya jing slok jongi hakine ki ba tang khoi ki jong Blei de ka bangine phai ko jing ruai ka number ka ba shispa khandai punyo don ka bor hakasnam. Por hakasnam
tongin pedem kle bat ngini duai abluk pa jungi bab neng sisin bing try ngi kwa banai ngo email blay ye kajing kerku go ba mela the ha kajing im gajongi khublei shibun ba menta kasngi mela kerku yingi lengba ktien gajong me lengba kajing shakri gajongi email blay but I try ngi kwa banai ngo email blay ba mela don kan lem ba kajing shakri jongi nado ka Sabbath school hado ka jingiaseng arsien henra try shop bangin penuai ka ne kajing slok jongi ha ka ne kasngi ba katang khoi jong me blay shikanten ngi duai nam ta ka long yeng long sem jongi pastor a karpran ki bang shudu ya imam madu jongki le ne mama jongki a try ngi kwa ngi trang ban ye don lang bar ke yeng ka sem ke jongi bar kum juru ya pastor evangelist ki karpteng ibala do yela jong ilok atrai ngatip ku makani kapor ka de kapor ka bak thangtam hakalong yeng kalong sem ga jongki ngi kum ka balang nong po atrai ngi kan mawi ki jing dua jongi man la kasngi atrai ngi dua ba meu blame wala dangi la ban le jura atrai ngi la ban pentingan ni ki kum ba meu blame la tengi dua ba blame men pau men sem ko jong meu pentingan ni ki pen sai bor ki atrai khnang ba kin don ru rangkat bat jingkyrmen kene ke jingjia kene perthei kamde ke bakun henrengi don ke jingkyrmen ba hakoi ke snia try men so one but baro dangi ngi hakamon ke jongme bagila ban mi bangin ngini kendo biang barki ba ej beton ki jongi bangin lech kata kaying ka ba mela pen krai ngi bad hangta om don shu ta covid 19 om don shu kita ki wai ki jingpang henry tang ke jingmen bat ke jingsuk ni ap khami kata ai ba kata de ke jingkyrmen bat ke jingpen mau bat ban ai men sem ro ye kalong yeng long sem jong I pastor a karpran bat kum juri I pastor evangelist ke karpteng but a trying a duai rish contain don na pedeng ki khon ki jong me ki bam don bhai ka met ka bakoi bakhia ki de khot balang jongi hang ne hanong po kelong yeng jongi Mrs B Sweetly Mrs S Sweetly but kelong yeng long sem jongi but Mrs J Dip Mr G2 Sweetly but Mr J Dip Sweetly ngi duai ba meu blame ker khui ki bakin yo ye kamet ka bakoi bakhia ba pura kum jorui ke long ying long sem jong itamen basan sirang ngi ai ngo yu meu blame bangi la yo snyo ba mela jubab ki jing duai jungi bakhila kham yo ye kamet ka bakoi bakhia an ringi duai ba meu blame tat hado bakin da yo kamet bakoi bakhia ka ba pura khna ba hagoi ngi kila ban yai pteng ban ye shakri rangkat bat ngi da ka ba wan shikene ka ying ka jong meu blame shikan te lu ngi duai nam ta I ba Eric mentabadon ha ICU badena kabalang ATS atrangi dua meu blairu men pensaj bor I in yo bor in la ban ye le bakani ke jingpang khnang ba ila ban yo I kamet bakoi bakhia bapura ta try ba punwai no kani ke jing slok jungi ha kani ke sngi ba katang khoi jong meu blai to ai ba ke jing ej ba jong meu blai pa na bom jikut shbom jikun ke jing ai e khon marwai jong me Jesus Christ bala sha yap nam ta ki pop jungi halom Calvary lemba ke jing slok jong sim ba khoi to ai ba kani lai huai jing long blai kinai teng bandar kal lemba ni wei pi wei na dom ta hado ki bom jikur kumju amen ikwa banai khublei phi baro ki balai shakri kat bat ni hakani kasni ban ni aweri phi ba phinai pteng ban ya shakri kat lang bat ni hakani kata yo ban wan ro hak jo ke por kumbangi julong hak ke por spho baje tan hado bangi kendo ta ke por ni duai bo blame ni ai pteng ban yadai phi ban kurkhui phi ban ai phi ye kamet ko bakoi bakhia ta do ta ko por nam ta ko borom ko jong blai amen